Nong shong dukan ba kumju ru kinong nya taksi kelas dang ban pentai kam ya kecing betha jong ying bishar high court tak bata ye kecing tho ngeladap ai tika kane kecing ta jing tho kalong ru kawai na kilat ban penslor ki we ban pedyang ya ketika ba ai ke sarkar khnang ba an la ban penyo ya ki emlang ka salang ka bakot bakhya ka emlang ka salang ka bashat bakhlan ka kantiru ya kayo ka kot jong ki pat ba